Ka Hynñiewtrep Youth Development Council hynne ka sngi ka la phah ïa ka kyrwoh sha u Secretary jong ka MoEFCC na ka bynta ban pyrshah ïa ka OM jong kane ka office na ka bynta ban weng noh ïa ki public hearing ha kaba ïadei bad ka jingtih ïa ki marpoh khyndew kiba tip kum kita ki critical element bad kumjuh ruh ïa ki radioactive minerals kiba kynthup ïa u uranium. Kane ka jingleh jong katei ka office ka dei ka jingkwah leh donbor khlem da kwah shuh ban pynsngew ïa ka sur paidbah. Ka jingleh jong katei ka office ka dei ka jingkwah leh bor bah bad donbor la kumba ka ri India ka dei kaba la synshar dictator, ym shuh kum ka democracy. Na ka liang jong ka seng Hynñiewtrep Youth Development Council, HYDC, seng kmie hi, ka la phah ïa ka kyrwoh sha u Secretary, ka shithi sha u Secretary jong ka Ministry of Environment, Forest and Climate Change, Government of India, hapoh New Delhi. Lyngba kane ka shithi na ka liang ka seng ka la phah ïa ka kyrwoh kaba shai ba da lei lei ruh ka seng ka pyrshah na ka bynta ka jingthmu jong kane ka office, na ka bynta ban pyrshah jur ïa ka office memorandum jong kane ka office na ka bynta ban weng noh ïa ka public hearing ha kaba ïadei bad ka jingtih ïa ki marpoh khyndew kiba tip kum kita ki critical element bad kumjuh ruh ïa ki radioactive minerals kiba kynthup ïa uranium. Halor kane na ka liang ka seng ka ïeng rangbah bad ka pyrshah jur ruh ba da lei lei ruh na ka liang ka seng kam shah ïa kane ka office ban pynduh ïa kata ka jingpynbna paidbah lane kata ka public hearing haba ïadei ban tih ïa u marpoh khyndew hapoh jylla ka jong ngi. Kiba ngi ïohi ba na ka liang ka seng ïohi ba kane ka jingthmu jong kane ka office ka long pynban ba kan wan leh da ka bor, ban leh da ka bor, ban tih da ka bor, kumba ngi ïohi ba ngi tip ba ha ka ri India hi ka dei ka ri synshar paidbah, ym dei ka ri kaba synshar tang da uwei. Hynrei kane ka jingleh jong kane ka office ka long pynban ba ka thmu ban ïoh roit ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei na ka seng hi ruh ka pyrshah jur ïa kane ka jingthmu jong kane ka office ba da lei ruh ka seng kan ym shah ban tih ïa une u marpoh khyndew kumba ngi tip baroh ba naduh ki snem ba la leit hapoh ka jylla jong ngi bun tylli ki seng bhalang ki la ïeng pyrshah ban tih ïa une u marpoh khyndew kata uranium. Te na ka liang ka seng ka buh ïa kane ka jingthoh bad ka jingthoh ban pyrshah khamtam haba la don bun ka jingpyrshah ban ïoh tih ïa u uranium hapoh Meghalaya. Ka seng ka ïeng pyrshah beit ïa kata ka jingplan jong kane ka sorkar India ban tih ïa u uranium hapoh Meghalaya. Namar lada kumba ngi tip ba kata ka jingtih ïa u uranium ïoh lehse kan long pynban kum kata ka lynti ban plie ïa ka Pandora box ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kumba ngi tip ba lada ngi tih ïa uta u marpoh khyndew ngim tip, ka long pynban ba ngi plie lynti ïa u khñiang jingpang ban wan hapoh ka jylla jong ngi, un ban synshar haphang, un ban synshar ïa ka jingpang, un ban rung beit ha ki man ki paidbah, man ki briew. Hynrei na ka liang ka seng ruh ka pyrshah jur ba da lei ruh ngin ym kwah ba na ka liang ka office kan pynduh noh lane ban pynduh ka jingsngew paidbah lyngba kata public hearing bad ruh ka pyrshah ruh ïa kata ka jingthmu jong kane ka office ban tih ïa u marpoh khyndew ban rung hapoh ka jylla ka jong ngi.